Kano ka hukum ba la pynduh bad ba dang pynskhem? Ka dei ka khubor kaba sngewtynnat eh kaba nga kwah ban ïasam sha phi baroh iwei pa iwei, khamtam eh ïa ki paralok Khristan kiba ïeit ki jong nga kiba ju plie bniah ïa ka ktien kaba im ka jong U Blei. Sa shisien biang, ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu Khrist, nga ai khublei bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel Khasi Gospel Media. Haba ngi kren shaphang ki jait hukum ki don bun bynta, hynrei ha kane ka por nga kwah ban kren tang ki ar jait ki hukum kiba ngi shem ha ka Baibl. Ki don haduh kumba hynñiew tylli ki mat haba kren shaphang kine ki ar bynta. Kaba nyngkong, ïa kane kawei ka jait hukum la thoh da ki shynriah kti ki jong U Blei ha ki ar tylli ki mawlyngkniap, la buh jingkynmaw Exodus, ka lynnong ba 31, ka dkhot kaba 18. Katba ïa kawei pat la thoh da ki shynriah kti ki jong u Moses ha ki kot kli, Deuteronomi, ka lynnong ba 31, ka dkhot kaba 9 bad kaba 24. Kaba ar, la kren da U Blei ha u Moses shuwa ban ai ïa kine ki 10 hukum sha ki khun Israel bad sha baroh. Exodus, ka lynnong ba 20, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 17. Katba ïa kawei pat la kren da u Moses ha ki khun Israel ïa kum kine ki jait hukum. Leviticus, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba lai. Ka mat kaba lai, la buh ïa kine ki 10 hukum hapoh ka synduk ka jutang. Deuteronomi, ka lynnong ba 10, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba san. Katba ïa kawei pat la buh ïa kine ki hukum ha krung jong ka synduk ka jutang. Deuteronomi, ka lynnong ba 31, ka dkhot ba 24 haduh 26. La ai ïa kine ki 10 hukum ban kdew ïa ka pop. Rom, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 7. Katba ïa kawei pat la ai ïa kine ki hukum ban kdew kumno ban pyndep ïa ki jingleh haba leh pop. Leviticus, ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Ka mat kaba san, kine ki 10 hukum ki long kiba janai, kiba khuid, kiba hok bad kiba bha de. Ka Jingrwai Salm kaba 19, ka dkhot kaba 7. Rom, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 12 ka kdew shaphang kata. Katba ïa kawei pat, kine ki hukum ki long ki bym janai. Hebru, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 12, 18 bad kaba 19. La khot ïa kine ki 10 hukum ka hukum ba kynja syiem, ka hukum ka jingpynlaitluid. Jakob, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 8 bad kaba 12. Katba ïa kawei pat la khot ïa kine ki hukum ki hukum kaba ha ki niam ki rukom. Ephesos, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 15. Ka mat kaba khatduh, kine ki 10 hukum dang pynskhem da U Blei, dang pynneh da U Blei. Ka Jingrwai Salm kaba 111, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8. Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 17 bad kaba 18, ki dei ki kyntien kiba U Jisu u la lah kren. Katba ïa kane kawei pat ka jait hukum la pynduh pyndam da U Blei hi. Kolosai, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 14. Ka Jingrwai Salm kaba 111, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8 ka ong kumne: Ki kam ki kti jong u ki long ka jingshisha bad ka jingbishar. Ki hukum jong u baroh kiba skhem, la pynskhem ïa ki junom junom, la pynlong ïa ki ha ka jingshisha bad ka hok. Katba ïa kawei pat ka jait hukum, Kolosai, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 14, hangne ka ong: Haba la lah pyndam noh ïa ka kot jingkular ba la thoh ha ki niam ki rukom, kaba la ïaleh pyrshah ïa ngi, kaba la long pyrshah ïa ngi, bad u la weng noh ruh ïa ka, u da sahnar ïa ka ha ka diengphna. Kynmaw ba U Jisu Khrist u khlem sahnar ïa ki 10 hukum, hynrei u sahnar ïa ka kot jingkular ba la thoh ha ki niam ki rukom. Hooid, kane ka jingthoh ruh ka khlem ong ba la pyndam ïa kita ki hukum kiba la thoh ha ki mawlyngkniap. Hapdeng kine ki ar jait hukum kiba nga ïasam ha kane ka por, don bun ki Khristan kiba sngewthuh bakla. Hooid, ki don ruh kiba shai. Hynrei nga kwah ban ong, na ka bynta kito kiba ju sngewthuh bakla shaphang ki hukum ki jong U Blei, bad ki ju ong ba ka Testament kaba thymmai la pynduh pyndam da U Jisu ïa kine ki 10 hukum. Nga kwah ban kylli ha kane ka por, lada la pynduh pyndam, kaba mut ngin nang lah ban tuh, ban klim, ban pynïap, bad kumta ter ter. Kynmaw ba U Jisu u sahnar, u pynduh pyndam ïa ki hukum kiba dei ha ka niam ka rukom ka kñia ka khriam. Mathaios ka lynnong kaba 5 ka dkhot 17, 18 U Jisu u ong, wat mut ba nga la wan ïa kaban pyndam noh ïa ka hukum lane ïa ki nongïathuhlypa. Ngam shym la wan ïa kaban pyndam noh, hynrei ïa kaban pynskhem. U ong shuh shuh, naba shisha nga ong ha phi, haban da leit noh ka bneng bad ka khyndew, kat iwei i dak rit lane iwei ba khun khyndiat eh na ka hukum in ym leit noh. Sngewsih ban ong ba ïa kine ki 10 tylli ki hukum ki jong U Blei la pynkylla jubor da ka bor briew bad da kawei ka bor niam. Phi i sha ka liang ka mon, nga la shondur ïa kawei ka kot niam, ka Tazim kaba rit. Phin ïohi ba ki 10 hukum ki long kiba lyngkot. Bad nangta phin ïohi ba ka hukum kaba ar kam shym la don shuh, katba ïa ka hukum kaba 10 la pynïabynta ha ki ar bynta namar ba ka la jah ka hukum kaba ar. Sha ka liang ka diang nga shondur ïa ka Baibl na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 3 haduh kaba 17, phin ïohi ba ki 10 hukum ki jong U Blei ki long kiba bniah bad kiba ryntih kiba la ai ha u khun bynriew. Kumba U Jisu u ong, kat iwei i dak rit iba khun khyndiat in ym leit noh satia, ka lah ban long wat ïa u koma. Ka nuksa kaba nga kwah ban kdew ha kane ka por ïa ka hukum kaba saw kaba ong, kynmaw ïa ka sngi Sabaton ban rakhe khuid ïa ka. Katkum ki kyntien na ka ktien English la weng ïa ki kyntien haduh kumba 94 kyntien ba la pynsah sa tang phra kyntien da kawei ka bor niam. Ha ka ktien Khasi kane ka hukum ka don haduh kumba 481 ki dak bad ki jah haduh kumba 463 tylli ki dak bad ki buh sa tang 18 tylli ki dak. Jakob ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 10, ka Testament kaba thymmai ka kren shai bad ka ong kumne. Namar jar uban sumar biang ïa ka hukum baroh kawei, hynrei un jynthut tang ha iwei, u la jia long uba rem na ki baroh. Proverb 28 ka lynnong ka dkhot ba 9. Uba phai noh ïa la ka shkor na kaba ïohsngew ïa ka hukum, wat ka jingduwai jong uta ka long ka jingijli. Nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 4. Uta uba ong nga ithuh ïa U Blei bad u bym sumar ïa ki hukum jong U Blei, u long uba lamler bad kata ka jingshisha kam don ha u. Ïoannis ka lynnong ba 14 ka dkhot ba 15, U Jisu u ong, lada phi ïeit ïa nga, to sumar ïa ki hukum jong nga. Bad haba ngi kren shaphang ki hukum ki jong U Blei, 2 Ïoannis ka don tang kawei ka lynnong ka dkhot kaba 6 hangne ka ong, bad kane ka long kata ka jingïaieit ba ngin ïaid katba kum kita ki hukum jong u. Kane ka long kata ka hukum kumba phi la ïohsngew naduh kaba mynnyngkong. Kim dei kiba thymmai, hynrei ki dei kiba rim kiba U Jisu u la pynthymmai. Khadduh, Nyngkong Ïoannis ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 3. Namar kane ka long ka jingïeit ïa U Blei ba ngin da sumar ïa kita ki hukum jong u, bad kita ki hukum jong u kim long kiba khia. To ai ba U Blei un kyrkhu ïa phi uwei pa uwei, khamtam eh ka dei ka jingduwai ka jong nga ba phin ïai pule bniah ïa ka ktien kaba im ka jong U Blei. Na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.